Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Yap khat songut ba pom perthat ha West Bengal kham yap bun ki nongrep kajing pom uperthat kala shim ya kajing im jong ki songut ki breu hapur ba Bardhaman district batmar arngut ha Murshidabad bat North 24 Parganas layathu uhe pulit hadu balapan mi ya ki kubor kila don baro kemba khat songut ki breu ki bala yap ha ki lai teli ki district jong ka West Bengal hakba lasakhi bakala don ka jing hab jong uslap haka sni pale kabade ka arpunyo tarik ubnai yayong arhajar arpulai layathu susu uhe pulit ki he pulit jong ka West Bengal kila ong ba kila donsu sakumbah nrungut ki breu ya ki bala yo jingtip ba kila yap nakum kane ka jingji ki bana paschim Midnapur bat Wora rural district marlangut layo jingtip ba ki deina paschim Midnapur bat Wora rural layathu uhe pulit katkum ka jingya thu jong uhe pulit laong ba kiba bunna kini ki lanot haka jingji kidai ki nongrep hakaba kila yap hadin ba kila syapom ha uperthat kat ba kidang tre hakiling kha jongki ka jing jur slap harengkat ka jing thaba ka leli bat ka jingtit uperthat kala don haki district kiba syapang syati jong ka West Bengal kiba kentup ya ka Kolkata Wora North 24 Parganas Purba Bardhaman bat Murshidabad ulaong uhe pulit kane ka jinglong jingman jong ka sunbineng kala kata jur yakiba bun ki nongsong snong hakate ka than hi baro kawe